Ika jing ujawar persat jadi ki laingot ki basong baik hadian klaim deteng Ahmed kabukun top yo Konrad perston bat yo senya bahadar kayak FIR ngila ada bu ngila ujar hapo police station juai te wat skoi ko ni ko complain ro ngila ai hangnya ho DGP ban sim ban perston ni kat pung ka ai namar ba ni mungkin nang pengor ya ka jelahi ko badai ka hitu ko bina ka pressure group ko balong ko watchdog ko pek ha ya imlang ka salang pati riu pengkanyan askwa ban pensai khandiat haglor ka jing kren jong tu baset long minister teng ba menta la de ramadan masa balang dar bu sibilian ba ban kan tho ba kiseng balang kinang banyaki ndrei to menta ka hitu kanang ban IFR bat ngi scam ba ke an kan penstom bat lada kam ai ka an kam penstom to ka puni sai ba hang ni hapo jela jungi kam tri kam ka an kan ri ka tri tang ka et kata ka de ka kerwa bat nga kan turu si kipat nang song snong jong ka jela ba mdai benjela song set mdai benjela lut da ka plai hi ba kilap pengkan an wat membuat ri ka nuksa ka bas niu naki lada ki makila ingot ki bam et ki pat ba kim de bam et habang ini long kum ki pagban ng song ki ba abay dia ka lo kan ki ba bodi kandan an ngingin le kum ki start kum gitu ki langut ki rugum ki ba pengken ya ka an ka bakisna maki o ye de kan ya haka jing jore kan ya FIR de kawing ai copy sa DGP berkat ko complain kawai so returning officer jong ka juai pat kawai siya po ka election commission namar ba ngila i mentu kasi kam day tang kajing pengkanyaan ka kondon bataki bagi syong hagitu ki skuti henrei ka day pat kajing pengkanyawat ya ka violation ya ka to ka permission bade ha ka permission tarai mana ka por pilai i ba ha ka permission ki setong ba kam day ban wet ya ka yat ya ka syong sok ka syong san na ka yat ka yang jing kali ni kipat ba surok ta hakabi ba mentu kasi kala pentot lut yen nadu gi kali kit nong pang pat ki to nang ne sikamat kan sadan hi ka jing pensai na liang ka police department nani ka transport ba pila i hi ka an ka kwa hi ban tap ngeu kan sal juga ka bokong ba ka an kam trikam nambar ba satai kan notification kam dan henrei khnang ba kipat ba kin yasan yasai ya kan dia ka phang hadu menta ka state jong ka mekhalya habi de ka transport dan kata ka MBX kidang pentri kambe da kata ka da ka MBX jong ka central ka state namar ka state kam dan tang ka wi kata ka notification ko jong ka tenang ni sekmat bangin nya sai baka sarkar kamla dan tap enya bat ngingil scam ro la daga kan ka bor an kan le kumni to komut ngingil don ka jingdu jing sania na kan ka sarkar bat ngingil scam ba kumba keren hi gitu ki armut ki minister ki barim ki boong ars pa persen ngirung yong ha ars pa persen ngingit scam ba kane ka an kanum le ai re gini ki pa pengkenya ka an namar ba kidi ki hes pa bat ki ba gadan ka buat takadaw ngini ki paj ba ikan tu ba kim dei ban bot ikan nuksa bas ni jong ki henrei ka ai ka ba kila kumbang iset ong i pina kalyang nakapor palagi gi thabi ni silang sa silang kane ka di ka jubab ki menta kile babit kum to da ka bompong helmet rengi paj ba bat inum bot re ki jinglong ka ba kile maki kumbang ong nadu mena nada ubam et uto sew laingot ngingim de ngen bam balingin bam lang haba ki bit maki sa bit maki mangi paj ba ng susnong chung ka jala